play nak bentar kini penyak di bala simkia nak bentar ban penyak yang ni kecing yang marathon lawan ong wala kalong ka ba lengkot ndai kum kecing sedang nak bentar ban penslori pi haki jungkom haki ni yang jumare kabalong ningkong kecing koridor nak bentar jong pi kamtam hakakoi hakakia doktor jisuat ibla pelak ikapor ke bokodor ini ngai kudai kamtam ibla hakapor ke dalam start lala berpelang na karen tukar mas ipok yang ini nyala abannya kena kajing mereka jadi bilang bocok nyala abannya ikut semua dia ngambil ini kata polisi oh bentar ya kan karon dia kan fuck off no nak bentar kini cuma iba kat prostem celot kamu mungkin dapat ini sikit sini ben semua kan fuck off ini on nama sana okay ready way live Ka Village Health Council Momlu 1 Momlu 2 ringkat kejing trailang bat ka local committee dong new mer mingi la pelong ya kejing mare marathon na kabenta ki kena ki bakhat asnem syapo makumjuru ki bakhat sausnem shalor bat khat prasnem shaning kata haka khandai tarik uno pra arya apply ya kablaslang na madan football mau paru momlu bat kumba san kilometer na kabenta ki barit bat 10 kilometer na kabenta ki bahia Balapli ya kini kejing mari marathon race da kongsan Dr. Gerald Sweat rengkat kejinan lang userdar jong ke ilaka maumlu ba penskam kharmanlang bala don lang ru katu kan ikit khat extremity jong ka shnong bat ha kan ka step adien bala kutno jong kan kejing mari layo ban sam ya ki medal shabaro ki bawan ban shimanta ha kan ka sni ya ka bala penkre da ka village health council maumlu 1 maumlu 2 Bat nakaliang kini ki artli ki komiti jong kisnong kidon ka jingtrang bakumnu baki khon samla jong kisnong kin sngotu halo ka jingkoldor jong ka jingkon ka jingkhia bat khamtam bakin kiar na ki jingdi bat ki jingbam ki basniyo ki bapentran ya kamet kaphan ka jong ki Bat ka bakham kongsan kan ka sni kalong bakila yo men pelong ya ka awareness program haka por lai baji janmiet na ka menta ki khna ka phang kalong halo ka shongkha khna ka kata ya ka koi ka khia blakran da I community health officer jong ka NHM sora CSC sister Mary Bahun Marbanyang
Kini kena berat kibla ada penyak medali kibla orang apa ini kini syakai penyak sini kijing bang kijing ki. Praktis nama lengba kanika program lengba kanika jingya mare kan long rukawai kala namta khamtam jogitu kiba don ya katu kajingang nut mo nama rukani kajingya mare marathon ru kanika wai ni gilat kibangi mata bakadai ka professional ru te khamtam ya pi ki makini ki khna kibare te bat kitu kiblasan te kadon kam hi bangin pen praktis lade te bat ngaso ban ai aku blai yang ni khamtam ya ki alam kemi ki ba yashim banta syam ban yadon banta kanika jingya mare ya kanika marathon kanika strong ke jingi Ai kublai kamtam ki member berkhot kibade jongkanika BHC momlu 1 momlu 2 batka berki dekat borok kibara extra member bat berdot memiliki extra member kibidan benta bat pelong ini ka jing mare ka jikublai ka kerpang kale kamtam syaka local committee dong nyomer mingi kepala la ban ya trilang bangi lani ka bangi la ya trilang bat kane ban pelong ya kane ka program kaban sedang nandu mentam stap bar kaban kut pat si jenmin ani ka por ngasim ka kane ka bu ban ai kublai kerpang na benta i labnong chief guest tani i doktor Jisuat ibla wan ban pula i ka por ka kodor ka i menedang step ban wan ban play lani ban flak off kane ka fitnesson ka bangilayo ban stang ne ka por Nre ulala under 12 girls Baningkong Valentina Raji Baar Piwan Karwanlan Balai Iba Pula Tabak under 12 boys mo Balai Niyu Edward Baar yang langkat Baningkong Dasan Cafram Doloi Kapti nama tadi ni Indri Kiuno Kapti Baar Emigres Warjuri Dikentai Baningkong mana? Safi Shisha Basaya Moy Yaki girls under 18 boys kena ki bapa kat prasnam pada Sindran Bon Balai Walambok Doloi Kintai Balai Insan Baha Marpna Balai Insan Baha Marpna Baha Ibadah Sarang Marpna Tak Baningkong Adriano Kena ki bakat prasnam selalu tentu kita kena nganek bahapa sangki yang guna kita kena entai kiba kakas dan selo kiba nya mare bandari kiba lang kiba kak kiba kia ada kiba nya sim berta nak kini kita mungkin bekerja kamu pasti baar wali mare Ngai kublai nama kata ya kinong kitkam jongka Village Health Council kibala ya persang
ban trei ka kam kat kum ka jing betha lani kat kum ka jing idon kam ya ka bang idon kam apa snong nong mi khamat lani ki resource person ngalaman ong ki ba wan nang te na po ka health department ya ikong Mary ba ikong Meda ya ka ba iwe na prejongi isa ay ka tipensya ya ka bidai bat ka ni ka songkha khana oi ngiyo snow ban ru ka pot ka man suwa bagi khana ki badang hapo khat prasnam ka arta kampat dei yaki ban poi syakadan long kemil ni ban poi syakadan ban songkha ke bang sngo ie nga so comment ka dei ba ya kan ka awareness program la pnya ta ka village health council tingi ki batre ka koi ka khia ni don ka jinga dei ka bacan ha ka ba dei ba kan ka village health council bat nga sngo comment ba kan ka snong ka jong phi phila ya le ba ha du ka ni mo ka be dei ba kan ka village health council namar dang bun ba ki snong ki bam pala ban form wat ya kan ka village health council hendrai phi phila ya sedang ek ta ki sinjam ti to ai ba kan ka jing sedang ka jong phi kan long ka nuksa bang ilech ki wei pat ki snong ilet ban penshai helor kan ka village health council ngin ra kan ka nuksa ka jong phi ke ik ba phila le bat na ye persang ban yai ba kanum kut no tang ha kan ka snem hendrai ba kan yai telun na ka posh ka por ngatri kumi community health officer apo ka NHM ti ngin keren be ke ik bang long practical ke ik bang layo ngala shem hapo kini ki license ki banga tre ma ti habang ikran chpang kan ka child health marriage ni ka songkha songman kumbai sardai la batai mene yong ba ka dei ka don kata ka legal age ni ki don de kita ki jing penshitom ki act mo ti kani ka kat kum ka sarkar India ka bu mene I sardai la batai ka legal age ki kan thai kat no ha khat prai ki shenrang arpui te pen kelai kan ni hapo jengga lok sabha ki la pas baya ka I jong ki kan thai ru kin kan tiu no sha ka arpui snem kum ba de yu shenrang tingin sapet namar balai khat pras nem ki dang de ki ki teen em yong 18 te kan nu ka bahab hapo jong ka khat khandai snem ni khod ki teen age ma te lada pi shongkha hapo jong ka ni ka khat khandai snem ka teen age ka bing yong ki bon ba kita ki complications ma ha bangi akran chpang ka ka ki bon ba ki complication ti ka bo ching maru mdei tang ya ka kan thei ya ku shenrang ya ka to long yeng ya ki to ki couple henrei ya ka shnong ka thau ya ka state hi barok ko wei bat ya ka ri hi barok ko wei na kata ka daw ka longkum ka cycle mo ladang ipet ka economy ru ka shong hak kita ladang ibun palat kini ki ba shong hak na kamut ngimdon kita ki brio ki ban yang halagi jong ki kejan dei ne em kamut ka talut ya barok khat ya ka imlang ka salang ka kot ka khia ka talut tingin sapet halo jong kata mo ti kumbang gila batai mene ngan su batai lingkot ka don kata ka beki ongka POCSO Act la is no ne em POCSO mo habang yong POCSO dai ki brio ki tiang ba amar ki ong tang syukran ya POCSO Act la sha set jil ti kim tip ke ka POCSO Act ti ka POCSO Act ki pas house nam ar phuwei mo kani ka dei protection of children from sexual offenses balada ki kan thei na shenrang ki shongkha hapo jong ka khat pras nam ka arta ki don ya kataka jing penshitom mo ki don kataka act but menta na du license nam ngi trei ru ngi layo bun kini ki cases jong ki bahap hapo jong ni ka POCSO Act tenang ta daw ngi trailing ka ru ba police department bala dang ilap yakum kini dei ni hab ai ka teng shapo police station ya kini ki bahap hapo jong ni POCSO Act kham tam e lada ka kan thei ka badang dei ka minor ka bahapo jong ka khat pras nem ushin rang de bala rang ba phi hab ban suk tho bhai kan ni makani ka jelei bha shapo bar jong ka state ka jing iskiri de khar flaji asngo em ka tu ka jing ka child marriage ki le akum no shada khar em ki le akum de ki kan thei dei kim ju pen le school ki pen shong hai ye ten tang la dap ki tu ki teen age mo kelas kala poijing poi le ni kala menstruate kamut kala kham he ka arta ka jong ka kala pois ki teen kum tu kamut ki la pen shong khai ka tu ka kan thei na bale ki la da ki ong balada ka shu shong sa hayeng la shai kan sa samla kan sa he kan sarang ba num don ba pet shu te kan salong ka burden ya ka yeng ka sem dei te na ka daw ki pen shong kha no e ka tu ka kan thei ki mu pen le school te na ka daw ka ni ka POCSO Act ka mi but ka ni ka protection of child marriage act kani ru ka don ha ka ba kan protect ikini ki kan thei na ka ta ka jing sha pen
penyetho ma te shani sepo snong jengi pede shani sepo seorang im judan kum ya kata bagi kami ki pakit pen yetho no dang kloi ngi ne judan ne kadai ke kamon sobha am jong kitu ki khna hi ki le hi namar bale ki shimya karai ki shongkha nang ta bede kin sa armen nang ta ki la haban long ki family ma te katu kadika ka ladangilap kumya kituru kamon mi hab ngimban se kadon da ka legal age te ngimla ban ong menginum ai keteng kitu ki brio ki bala hab hapo jong katu ka age da ki bakla ni ki shongkha de ne te na kata daw ka ni ka poksu ak kadon te la da philap ru ya kinu ki ba hayeng ba sem ki jong phi ni ki para marjan marpa ni parlo jong phi ki ba hab ha ka ni ma kiba shale hakani ka pokso ak le se kala bandiru ka rape case tiku wat num tieng ban ai kerteng kumye kitu ba phinie tho ken le se pila ban tho skishnong ke thau la ne shapok police department namar ba ka dan la ka jingpen shitom ma ti nila kren kata kadika pokso ak ka legal age mo ka shong man kham tabe ngi khasile kadi banda ngi hab banda long ki brio ki ba nila klan ken ban yeng hala ki jong ki cha sarkar india ka bo e kata ka age lani kata ka arta jong phi arpuis nem kamut ba phitang la poi arpuis nem ba phinia tho no le phin shong kha no de ne am fi haban long kuno fi haban don shwa am ya ka kam ka jam ya habli school ban pule ban puthi na ta de ngila pas ngila concentrate ha po ki kon ngila pas ba ngila yo e ki kam ki jam ngila la ban yang hala ki jat nang tangin salaban senge ka long yen ka long sam am dei ba ong ba itang sudan ni kata ka arpuis ne mangine shong khano em kam la ban long kum tama ti baling ni na ka health department ru ni stress ba ya kata ka baki ong ka teenage pregnancy nilet na kawi ka school kawi ru bangin ai awareness halo jong ka teenage pregnancy na marbalay kani kadai ka way na kidaw ba kaba kata ba ya kani ka kot ka khya jong ka kanthei ma ka teenage pregnancy kamut ladapi armet ha ka por kaba dang khna shki teenage dai ha po jo ka khandai snem ti jayu da phila ya shongkha phila shongkha kum tu ta form shi family dai de te ladapi dang dei brio bal dang li school fi ha ban le kum no ha pep school de ne te fi kala long ki drop out te dala drop out kamut phi haban menta phi la long kum phi haban pet ya kayeng ka sem de ne phi haban wat bala de ne kata ka di ka practical ka bangi yo imo ka bangi shem ha po ka ni ki area ki jungi ke ka baja ling ba ki ni ki khna ki ba shong kha shong man te menta da ki la da ushenrang la haban wat bala ka kan theru kadang kena ka met ke jongka kampat la ban adab la ne ban kup ye kita ki changes namar kadang haban he ban san hendai mentala da kala shim no ye ka jinglong kami kamut kala long double dei ni am kala long double ye ka ni ka jing tri shitom jongka met ke jongka physically ele yo shibun ki jing pensai ha ka be dei ba ni ka jing shongkha shongman khna barang scam pi khna baru ru pile shashkor pha ba pile jing mut rei kumlong dei kong la ki don kinu ki ba phi phim pat so shai phi don kam ya ka jing pensai ka jing Europe ikloi ban a but han ka por ngin yo no ya ka board of tang dai ba lor nai bo khang but hadian kata ngin sa don ya ka essay writing competition ka ban kong ki ki jing iba mi na ka shongkha shongman kena school kibla wan ki school kibla pher jong ka shnong kibla snap ya kini ki jing pensai bat kum juru ya ki nong hikai kibla wan ya lam ya ki ba kibla kit kia na ka banta kani ka program ka bangi ngila penbai ngisngau tenan sikat de na ka banta kani ka program kham tam hani ka chan miet ko manta ngai khuble kham tam ya result persen kong meri ibala rengkat pe perlu ijong kiba layawan kham tam ikong meri ibala ai kan ka jing pensai halor jong kan ka shong kha khana ting to ai ba kini ki jing pensai ki jong phi ken long ko muso program ko ban buat but di khna ke bade ban tho ya ni ka essay writing ko malong kilaban tho ki jaga song ki jong phi ta ka meeting ajo ka ni ka program ko mental kalawai play shipon